Haga jingle kai Asian Cup round 16 hapring ka Iran Persia ika Syria. Haba pai shangan ka jingle kai baro artri ki kenhun ki khai hadu bukot ka kendai per minute bad ka extra time ka balai per minute da marshi gol. Bad day ka penalti shootout ka Iran ka lala bat lim ya ka Syria da san lalai. Baleng bang ni jing job ka Iran ka layo ban rung sya ka quarter final. Hagawai par ka jingle kai hapring ka Bahrain Persia ika Japan. Hagan ke jingle kai ke Japan ka lala bat lim so ki ka Bahrain da lai la ka wei. Yagi ni gilai gol juga Japan layo ban tap nengkong leng bau ritsu haga minit ke ba live away yaga gol ke ba ar layo ban tap haga minit ke ba south kendai leng bau kubo bad yaga gol ke ba lai layo ban tap haga minit ke ba nyau pro ar leng bau ayese bad leng bang ni jing job ke Japan ke layo ban rung shaka quarter final jong ke Asian Cup mentau snem.